kani ka polling station jong Bapung Skur bakadai jong ka jong Kishanrang bat bi pada kadai jong ki kentai te hakani pada baro ayat baik men step di kamdon ni kadon kajingnya sutu bakla men step kendiat layapan baik te kalayat baik baro te hadu hatway atau kalayat baik ka kam baro ndrei hadin pada kumtu hakapor hatway lai pusan tinggi yo nak report bangkala don kata kajing wan jom kita kibriu kibam itu khmat da menu kiba ya don hang ni kibadang ya terikam na kaliang presiding bat ki polling team jom presiding bat I sector officer bat I zonal magistrate ti itu khmat kisu wan kisu le force entry nang ta kisu penpat penpralut ya ki EVM bat nang ta ki penduk lut ya kai ka kam penle election te ha ka ju kapor hi kumbakat wei lai pinyo pada kilet sahapo sakita kiwei pada hapo kaneka mil ka polling station jong Kishanrang hangta pada kisdang sakitaru kilet ban pen huri hura hangta bat tempat nut ya kitiar EVM kibamla itu khmat di habaki nak liang jong Kishnong ru kila penjai-jai ya ki tangba mla ban itu khmat kisuan kirung baik ki penpat ha kamil ru ti nrei baro men step kalang kalaya jai bah karukom long jongka jing thep vote te kensan ha kita ki porhi kisu penpat penprano ya ki EVM omla ban itu khmat weiru ki ong babun bamla ban itu khmat te ngi nang haban wat jing thep ya kata ha kan ko durung itu khmat they cover the face or what dem ki klam cover tamak ki priu ki ba trei ya ka kam election kim itu ki kim tip ya ki dei national ne kim dei ru tip okay di stangki snong hi kila ban pek mi kata ndai nak kaliang jong polling team jong ni ki ong nim itu ki dei na e give us information on this, but something has to be written that you are using this description that you want election peacefully or like you got the point. You go for one round. Yeah. Any other officer is there?